pynrung ka Al Nassr sha ka semi final, katba ka Barcelona ka la pynlem ïa ka Real Madrid. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel, bad lada phi dei ba dang thymmai, sngewbha ban subscribe. Te ha ka jingïalehkai final jong ka El Clasico, ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona ha ka Copa del Rey. Kane ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha bad ka long kaba ïakhaid bha, ha kaba baroh arliang kine ki tim ki la ïalehkai bha. Bad tang ha ka minit kaba 28, ka Barcelona ka la ïoh ban lead nyngkong ïa ka gol lyngba ka assist jong Lamine Yamal, la thep da u Pedri. Bad kane ka gol ka la neh haduh ba kut ka first half. Hynrei ynda la wan phai sha ka second half, u Kylian Mbappe u la ïoh ban pynphai ïa kane ka gol lyngba ka free kick. Bad ha ka minit kaba 77, ka Real Madrid ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar jong ka, ha kaba ka la lead shi gol ïa ka Barcelona lyngba ka gol jong u Tchouaméni. Hynrei ha ka minit kaba 84, ka Barcelona ka la lah ban pynphai ïa kane ka gol, ha kaba ka la equal ïa ka da 2 la 2 lyngba ka gol jong u Ferran Torres, kaba la assist da u Lamine Yamal. Bad u Lamine Yamal ha kane ka jingïalehkai u la ïalehkai bha, ha kaba u la ïoh ban assist ar tylli ki assist. Bad kine ki gol ki la neh da 2 la 2 kol ha ka 90 minit. Hynrei haba wan phai pat sha ka extra time, ka jingïalehkai ka la nang shit nang shit, ha kaba baroh arliang kine ki tim ki la ïalehkai bha bad ki ïakhun tyngeh bha ban ïoh thep ïa ka gol. Bad wat ki nongkyrshan jong ki ruh baroh arliang ki la syier dik dik ka mynsiem hapdeng kane ka jingïalehkai. Hynrei ha ka minit kaba 116, da ka jingshalak jong u Koundé ban shim ïa ka pass na u Brahim Diaz, ha kaba na ka liang jong u Luka Modric u la bakla ïa ka pass na u Brahim Diaz. Bad kane hi ka la pynlong ïa u Koundé ban ïoh thep ïa kane ka gol kaba pynlong ïa ka Barcelona ban jop da 3 la 2 kol. Te mynta ka Barcelona ka la ïoh khur ïa kane ka khusnam jong ka Copa del Rey. Bad ha ki jingïalehkai jong ka lai sien bad ka Real Madrid, ka la ïoh ban jop baroh lai sien bad ar tylli ki jingïalehkai ryngkat bad ki trophy hapoh ka jingpynïaid jong u Hansi Flick. Te paralok, ha ka jingïalehkai football ka don ar tylli ki liang. Kawei ka liang ka dei ka liang kaba jop, bad kawei ka liang ka dei ka liang kaba rem, bad kata hi kaba dei ka football. Te haba phai pat sha kawei ka liang, ha ka jingïalehkai AFC Champions League, ka Al Nassr pyrshah ïa ka Yokohama ha ka quarter final. Na ka liang jong ka Al Nassr ka la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, bad kumjuh ruh u Cristiano Ronaldo, ha kaba ka Al Nassr ka la ïoh ban jop ïa kane ka jingïalehkai da 4 la 1 kol. Ar tylli la thep da u Jhon Duran, kawei u Sadio Mane, bad kawei pat u Cristiano Ronaldo. Bad kum ban pynshu kynmaw, u Cristiano Ronaldo hadien ba la ïoh thep ïa ka gol, u la celebrate ïa ka gol jong u kumba u celebrate ha u snem 2017 bad ka Real Madrid. Te kumta ka Al Nassr ka la ïoh rung sha ka semi final bad sah sa tang 6-6 gol ïa u Cristiano Ronaldo ban poi sha ka 1000 gol, 934 ha ka career jong u. Khublei shibun.